Ki para lok ba i baro sa sisian pat ngadap da kajing so komen bada kajing ai ngo ya ublay ubalay lampat ya nga baha kani kasingi ngan yo pat ban keren ya kani kajing keren ha kabangan yo ban pen sngolam shapi ki para bangit ba i baro ti nga pediang so bahai pi sa sisian pat ban nga ai kublay pi iwe nga kermen ru ba ublay undon ringkat bat pi ba pindon ha kamet ka bakot ka bakia bat haki jing mut jing perkhat ru ki bakoj bakya ba anda ba phi ngap bat phi asngo yiki khubor na kaktien jomblei kan yo ban rung ha ka do no jong phi om ka jing batai jonga om da ka jing start jonga ha ka banga keren ni kane ten rei ki e baro nga IT haki ksang ti ki badon bor ki jong turai unong pen em jong ji sukses ti haswa bangin poi cha kata ka banta ngakerpat ipi sa sisian tungin pendam haka jing duai ba ublay unda ai shisha ya kata ka bor jing syampang bat jing so thu hapo jongi nakak tien jomblay tungin duai ko pa ji bab neng nga ai ngo eme kata da kini ka janmit jong kani ka singi baka syakri jong me try kan rat nga keren ya kani ka jing keren jong nakak tien jomblay try ba iet nga khot kerpat eme ai a try kan ran ba iet ba umen siem jong me unyelam ya kado anot ki jing mo jing perkhat ba di uthale jonga ba ki ki bangapen sawa kani kapor kin omlong atrai da ka jing start jonga da ka jing syapang ka jonga hikum ka priu ka patolat ndri try ai bakan long da ka jing persat umen siem jong me bat da ka bor ka jong me da ka jing shisha ka badon ha ka tien jong me atrai ba di rap kan rat bakan ne ka khubor ka bangan yo ban ya sam shiki shakri ki jong me kan long shisha try ka jing kersiu thia yang hi iwe kan long try ka jing shai na ka banta ki jing mo jing perkhat ki basa ha ka jing dom a try ublei badon bor sus ne ko kan rat ki jing khot kerpat ki shakri barit is ne ko try jisu be it ngawan ban ut ban khot kerpat ikine baro kateng jisu nong penem banta syaduk ki bom cukut ru amen ki para bangej ba it baro ha kani kasni ka khubor ka bangan wan ra shapi na kaktien ublei kadei ka jing rong no tinga teb ba phile juo sngo bha shapang kane tien rei la kataru nga ong ipi tungin yai sngap ya kaktien jongblei namar ba kaktien jongblei kam jurem lano ru kam long kum ki jing bam ha ka ba ladangi laju bam than kan penya yangi tien ri kaktien jongblei kam long kum ta kayai thamai hangi na kapor tinga kerpat ipi sngap ya kaktien jongblei kan ai ipi ka jing mentoy bat ka jing kerku lada philong shisha kita kibriu kiba ie je uterai jisu kiba ie je ublei bat kiba kwa bangi ru ngin yo benta hakata ka jing rong no te ngi ki kristan nganget bana pedeng jong phi ki bas ngap ya kanika khubor ru phin om arta tien ba kata ka jing rong no kan long namar ba uturai jisu hi ula dep kular ya kanimen ba udang don hakani ka perthei hoot ula kular hi daladi uturai jisu baun sawan pat banwan shawingi ngiken mau bahai kini dukhot tungine pule na gospel yu anes lanong khat saw kadukhot kabalai ngan pule ko ba ongkum ni ba uji suhi uong anda ngalalit no bat bangala kre ya phi ka jaka ngan wan pat bat ngan simti ya phi hala dehi baha ka bangalong mga phiru phila banlong tingi so thu bau jisu mentau dang don ha kata ka jaka ka bau udang pen kre ya kata ka jaka bat ndau ula de ban kre ya kata ka jaka un sawan hiar ha kilo o beneng banwan chau no ye ki balaji jung u ublei ula keren ru lengba jung u apostol Paul ba un yo thu hangi bangi ngim dei kitrasnong ban chong du hakani ka perthei tin rei ka jaka chong du jongi ka dei habneng kum tangi long kitrasnong habneng ka shitiu pol siki Filipi kalanong ka balai ka dekhot arpho ke thu e kata nang ta shushu u apostol Paul u yo thu ba nda utra Jisu unwan un omwan ban hiar chadu kani ka slapur thai tihan rei unwan hakilo o lambat ki angel jung u bat uta o angel rang ba
un sepensawa ya katuroi kabakrau jong ublay bat un pensawaru da kaktien bajam ban kersiu thia ya kita ki banget jong u ya kita ki riu kho jong u kita ki balakala bamot haswa ban yo thia haswa ban yap kita ki baladon hakijing tep bat keleng ki jaka ki balayap da kajing e chokres kersiu yaki bat haka shiklip mat kini her no shosun beneng bat hangta hi tang shisen kap berep ka khamat ya ki badang em an sapen keladur bat an sarong lem no yakiru lembat kita ki balayap sha sun beneng bani kendo ya uturai jisu ban pen scam ya kata ka bangala de batai tungi ne puli na kishti ka baning kong shikit heselani kalanang sao kot kan rio bat kan nyo ko angkum ne na ba uturai hi unwan hiar na beneng bat ka jingiri sa da kaktien sawa u angel rang ba bat da ka turoi ublay bat kita ki bayap hau kres kin yami patchwa nda kumta mangi ki badang em ya ki balapensa enrong no yangi lembat ki ha kilo ya kaban syam ya uturai ha ka suin beneng tikum tangin yailong junom lembat uturai nang ta uturai jisu menba udang don ha kani ka perthei uhi dala dia ule thu ha ke senran jong u syapang katagasngi bat uang ba ha katagasngi hadian jong ki jing jar ya kasngi an pendum bat upanai un ai la ka jing shai ki klur na beneng kin hap bat en pen khnyo i ki bor beneng ki breu ha kata kasngi kin ya sngo trem kin ya lan yar bat kin ya lampat ya lade namar ba kin yu i ya utrai jisu ba uwan ha kilo o beneng da ka bor bat ka burom bakraw te anda unwan ha kata kasngi da kata keturoi bala pensawa dau angel alum langi ke bala jiet baro anak perthai hi barok kowe bat ngisno thu hangne baya ki bom syam na jiet an ino namar ba enrong no tangi ki bala jiet phila ban puli hi kane naga gospel umat hias kalanong ka ba ar phusau kadukot ar khandai hadu lai phuwe utrai jisu hi ule thu ba amdan menuru batip lupa ya kata kapur ba utrai jisu hi unwan haka gospel Markos kalanong khatlai kadukot lai phu ar u angkum ne rei syapang kata kasngi bat kata kaporu amdan batip em wat ki angel ki bahabning lemni ukhon rei tang ukpa ha kadukot lai phulai hadu lai phunyo ujisu la pensriye melade bat wei ubriu balik jinglet shakawei patkari hakaba ula ino yala ka yinga sem bat yaki kam jung u yaki jingdon jing em hakata ka ying haki shakri jung u bai kin pet kin khmi bat kin sharai ya kata ka ying tat hadu bo undawan ti henry uklam ya thu lanu unwan ula banwan kendet hakano kano kapur te kalongkum juru ba utrai jisu menta udang let chakawei patkari bat uklam ya thu lanu unwan phai tiu ublei ubakrau ubastat ubadon bor ubatip lupai ki baro udon la kajong kajing temu bat la kajong kajing penyat lada ublei one ya thu lupai kata kasngi usaitan on satep bat on sapen shoy ki breu baki dei banya le pop shwa namar phila tip lupa ya kata kapur pen sakalau kabamut anda kala jandai kapur tiki brio hangta kien saya ngam haki pungkti ahor jong boman wat la ngim tip ya kata kapur bu utrai nuan la kataru ngidang yang ngam haki pungkti ahor ki jong boman banjen la dangi tip lei kata kasngi klempe ba omdon uweiru uban penkrek lupa ya lade ublei kwa baki bala jiet jong ukin long da kita ki breu ki ba arsap tian rei kwa baki bala jiet jong u kin dei kita ki bala e chisai u naduk kadonot ki bayai terang ban penjanai la de ki bayai terang ban pendep hok ialah ka kamram ka ba utrai ula bencet bat ula hukum ingi bangi dei ban pendep
kom ki syakri ha ka yeng jong u ngila dai ban pen kho ye ka yeng ka sam jong u ban bu bej bu renti ye ki jing bu jing sat ha ka yeng jong u ki bala pen kho ye ki bala theu ye ki nyot ki kan bat ha ka phlau bat ha ka per ka jong utrai jisu ka bamut kita ki balayai pen khoj ya la ka jong ka do not kita ki balayai trei ya ka kam na ka banta jong turai jisu ban yalap ban duai ban syarai na ka sngi ban dau turai jisu unwan unshem kini ki la pen khoj ya la ka jong ka do not kini ki bayai ap dongong yu turai jisu klem da shong thaj klem da put kita ken ki dei hok kita ki bala ji jong u ki ban sayo ya kata kahima kaba ula penkre ublei ula dep lupa ba kita ki bala jit jong u ken om man thaj ban penkre ya la de ban yeshem bat utra jisu unda unwan ti kum tala da unwan kendet ha kan no kaporu ken om shepting namar kila kre lupa tang syu asngoy katuroi ken saya her be chasuin beneng den rei ya ki bale bom sut nyo ki bale sting da ka ba penlut ya kapor tang bat ki ai jong ka perthai da ka ba kelet ban pen khoj ya la ka jong ka do nut ha ka snam u jisu ba dau man sim ba khoj ki ba kelet ban syakri hok ya ka mon jong blai anda kata ka si kan wan kendet ken om lap ban pen kre bat lada kin du no e kata ka sngi kan om don shu kalat ban kala ka bumut ka chithi baningkong upol sikit heseleni kalenong kebasan kedekot ningkong hadu lai ka ongkum ne shaphang jong ki bom shem lapan kre ya lade Henry shaphang kita kipor bat ki ayom ko para banget phem dan kam bantho ai happy namar phi hi phi te biang ba kata ka sngi utrai kanwan kumju kum unong tu men mi kat ba ki dang ong ka jing suk bat ka jing skam ha anda kumta ka jing jat ba kendet kan ngat haki kum ka jing su khon ha ka briu ka bapun khon bat kin om yo laj shu da lei nang ta upol uong na kabanta jong ki balayai pen kre ya lade ba phem long shu ha ka jingdum nrei phila dan ha ka jing shai kumta kata ka sngi ka ba utrai jisu unwan kan om long shu ka sngi kum bawan unong tu namar ba habang gidon ka jing shai ko jong uji sukres hangi kata ka jing shai ko jong kres kapan syayangi bangin sengotu lano kata kasngi ba utrai jisu unwan udah kan turu bangin om sam thia ha kapop lemne yo thia lemne bu aj ha kata ka jingdum namar ba ngilalong ki khon jong ka jing shai uong yangi bangin yai sharai ngin yai adakar da ka bangin phong lupa ya ladi da kata ka jing yada shadam jong ka jing ngej bat ka jing bat ka jing kermen ka jing pen kom ka jing yada kli sepuli na ka shithi ka baning kong pol sikit salani kalanong ka basan ka dukot ka basaw hadu ka bapra ki para bangej ba baro hatu don ne na pedeng jong phi la juyo ngau ya kini kikin tien lane ba phi la juyo ongru ba ka jing rong no kalanang yai ja lanang rong no iya ki bala jiet ki jong ublay nga hiru ngalaju ong iya kini kikintian hakapor bangam pada pule ngampat penek jingmot bahana kaktien jong blay tien ray para bangij bait kaktien jong blay kam syam na iya thu satya iya kabakum kata hangi ba ublay un pa arsien lai sien ya utorai jisu bo unwan rong no kaktien jong blay kaya thu hangi ba kita ki bala yap ha kres kita ki balayap da ka jingej kila nang yo thia no menta ha ka domet bat ka men siam jong ki kadon ha kata ka jaka syong jong ki riu yap ha ka kitab jing pen pau kalanong riu ka dekot ka bapra ngisem ye kane ka jaka syong jong ki riu yap bala ong kum ni tiang ala khmi bat khmi ka kulai bali bethu bat uta ba syong halor jong ka ba kerteng ujing yap bat kata kajaka syong riu yap kabut lem bat u nang ta shushu ha kini ki khot ki ba kham harum ka khot khandai ter hadu ka ba khat we le thu ba kini ki riu khoj ki ba ublei
Ulap ha eki banyalap ya kaktian jong hakane perthe. Den re kila syak penyap no. Di kini ru kila syong ha kata kajaka syong ruyap. Bat baki dah terang ba utra Jisu un pendap no. Ya kita ki bat ban bishar hok no. Ba ki kuak bani kendu no e utra Jisu bani o syong lem no bat u. Di kumta ki riu khoi ki balayap no ngi so thu ba. Kila nang yo thia. Bat ba kila dan hak kita ki jaka syong jong ki riu yap. Nang ta syuk kaktian ublay kaya thu hangi baka jingrong no kalong ha katuroi ka bakadu. Bat kan omdon dak kawai pat ka jingrong no ha kawai pat kapor. Tang ha katahi katuroi ka bakadu. Tingin niya puli na kashti ka baningkong upol si kikoren kalanong khatsan ka khatsan puway san puar ka bethu hangi kumni. Ha kami ngay thu hapi ka jing mayan. Ngin yo thia baro. Nrei an penkelayangi baro si sendan ha ka basi klemat geng ha ka turoi ka bakhadu namar ka turoi kan sawa anda kumta ya ki bayap an penmi pat ki bompuot bat yangi an penkela tikini ki tiana ktian jongblei ki pensyai hangi ba baro ki briu kin yap kindon ki ban saim hadu kata ka sengi jingrong no tien re kita ki balayap kidai kita ke bayok thia. Anda kata keturoi bakhadu kan sawa. Ya kita ke bayap en penmi pat ke bompuot. Bat yangi ki badang hadu kata kapor an penkela ong kaktien jong blek. Kam tam hagi social media. Ngiyui basibun ki bakeren. Bat ki bethu bakata ka jingrong no. Kala nang yai ja bala nang pendep. Don ru wat ki boong bakala dep. Nang ta don ru ki bapen de ki video. Ya kata ka jingrong no ba layo kem ba layo na ki CCTV berkumta tertel tien rei kita baro kem long ki basisha kaktian ublay kala dep ya thu ulpa syapang kini ngin puli na kasti ka baar uti mathi kalanong ka baar ka dekhat khat pra ka baong ki briu ki bala bakalano syapang ka jing sisha ki daong ba kata ka jing mi pat kalalong lupa bat ki ya penkolan kram ya ka jinget jongki wei kanang ban omsya ya lambakla tungin tip iki jing shisha na kaktien jong blay kani ka wei ngoong lada la dep rong no on amdon shu ka jing ya lap ya ga gospel ha ka perthai namar lada la rong no iki balajit te ya no shu andang ya lap te kumta kalong ka badan kam ya nga bat ya phi bangin pen kre no ya lade na ka banta kata ka sngi da ka bangin puli bat ngin tip ya ka tien jong blay da ka baduai bada ka basyara ya la ka jong ka jing em uji su uang to sumar to syarai to duai ru na ba phem tip lano kalong kata ka sngi Marcos kalanong khat lai ka dokot lai phulai wat la ngim tip lano kata ka sngi kan long ti henry Jisu uang batungin kmi thu iki jingja ki banja kaleng sodong jong kani ka perthai haswa ban boy kata ka sngi ti habangi pet nyu i bagi jingja kila nang ja ba lanang pendap ya ki jing tho na kaktien jong blai pat ngitep ba kata ka por kalajan ka syong satang hangi langi lapen kre ne em ublei un kerku na ka benta ka burom jong uhi amen.